megalayapost.news. Ban ai men sim yaki kon samla ban penslur bakin penan kam hok ya kisap prepare baki dan ha gejing im la kalong ha ka puli puthi ka yo kam yo jam bat ka sengkam sengjam lejong u emily kenongpo konstituensi ba merabon sim mentak sengi ula pen bana ba wan wara da ka we gejing terekam ban kentiu yaki kon samla la tip gam ka inspire and inform bat ru ka village education and youth empowerment ya kani ka thong ban kentiu yaki kon samla kenongpo konstituensi bat kari boy district hi borok ka we la pen bana ba merabon sim ha gejing kendu bat kilap thai bor ha circuit house nongpo bat yakni project belawan rak kerpang du emily kenongpo on ya trelang ru bat ka El Ilion Institute nongpo kemalapan pau do ba merabon sim ka thong jongani ka project kalong ban penslur ban penkup bor yaki kon samla bakin dan ya ka thong ban poi se kerdan basaneng la kalong ha ka pli puthi ka sengkam sengjam ka yo kam yo jam hak tana sarkar ba lingba kani ka institute kin ai ka jingkai ka babnya yaki kon samla hagani ga jing ai jingkai on jit tang kumbasan pongut ki kon samla ban ai ya ka jingkai bekerpang bat kibai pat ki samla ki ba omyo lat kin let chaman lagi snong ban ai jingkai yaki kon samla institution ni pau ke jing sungu jai ku play sa meral pelong MLA jong kan nopok konstituensi ibala spoon ben sim leng ba ke MLA scheme ni ki nuk ki jing arab ku di la pan yo be kloi ban be pisan nak ta ke jing kam jong di samla jong kadong kathanya ri phoi ke jong i kan nopok konstituensi pro kowe bat kum ju ru yaki samla kibai desi kibadang don pedeng kecinya kesaj hapka yo kam yo jam ke jongki bukum cu hiji pulih kebun ti kendiat hakapedi beka kucing ngan nomdon i ya kaba ngandong isai la patailut kadi kumtu ku bangila banle yin sim kumba saupo hadu sanponget ka kini ka kompensate kucing ke subjek lesi ka pair na ko kasi namar ba nginom la bat perkre UMLP exam la kajong DSC exam la kajong SSC exam la kajong takadong ni combine lang ni penwan lang si jakai kini baro ki exam ha kini ki session ki bakat san singi ti ha ka bedi pat bakai village level kingiat ki kadon kai we kisnong ka ba glad ban at kadika snong second mo kadika weekly kisnong isya ka weekly ki jaga ka bon second kini ki topik skin long kanam day ka we kisnong ka we topics kidan ki sinong ki ba la ban ko wat do lai south li topics kat kum ka jingdon kam jong to kasnong bat kat kum ka information ka bangi persyang ban collect leng ba ki government department skala ban long leng ba jong ka blog ise ka blog kan batai ni ki kisnong ise ka khamjur ka song ka khna tingla ban rai ka ones program ha BDF ke early marriage ise kidan kisnong ki ba khamdon ka jingta jong drugs tingla ban rai program build drug abuse se kidan pakisnong ki pilot se ki samla ki jongi kim tip hai ke lat kleti hakayo kami jam sengkam na jong ki persya balon ra ikini ki career counseling lani sipangkani ke unemployment and opportunities hakaba ki resource person ki jongi kin batai sipang kita kilat kilenti na ka banta ki samla ki jongi le si ki badan mensim menteri ki kam na jong ru kila ban yo jing tip namba ki resource person ki jongi ki badan jingmu penia kre ani pun biale ki exam ki baper la kalong ki exam ban pulih ki higher studies ni ki pulih bakam sakmat tani ki exam sa bedi kam ke jamrut kila ban guide ka to ka ni len ba ki ni session ke bangi laban apa ni poi ki snong bat ni pen ni akren ni ru ni bat isa yu su ya dei ka ni ru ba desi ki dan ki session ki gini ki kena ki bala ban apply mo temat ka bangi long ki coaching ke jongi ka ditang saupo san puwat ki desi kin apply marjan spa aspa ngot kidan kini ki bomyo alat beli long ke jengku long ki nama kimio ban session ten re namar ngilech kisnong ki jongki ninge siam bakinwan genya ki session ki kisnong ki jongki la kimio lut baro maknaru la kumno kumba 100% nak ke bangi kai nong ko ti ginyo lang si kisnong ro long kita ketika jing tumu nang ba mano ro kidom syai ke ti samla hapo jong kadong pakathan ki jongi hagdiya di kum gunong nikmat daga jinga selok lang bat ki orang ba ki long kemi ki kun samla po ka dong than ti hoi ba non po on si ro ko ni syam bat ni lap ba la don kam ba kan don ki kenja kurs ki ba kam kapang ban ai ji kai na gam ta ki kun samla gi jumi kum no ba kin pen kre ele de ha ki exams ki prepare la ni recruitment prepare ki ba ka sarkar ka jupelong na ko sa ko kala bande ke district level kala bande ka
state level tu. Nomor kata kumunong mikmat ng temre bungai mana ka nompok konstitusi ni merangsi khot ya kenika press briefing na komentar penting tema syaki kun samla jong ka nompok konstitusi barawe na kebentar itu ki bedon ke mensir banyak sim benta hagi recruitment dan di exam kadang kini ke program ke bang la persang berpengkere na kalian jonga bat ke tim ke jongi ke bengidon apa ka nompok konstitusi barawe dan kejeng seralang bukir orang ba kilong kami di samla kali ke projek ke bangi bu kerteng na ke benta kejeng mentoy jong ki kun samla ki jongi kawa on inspired and informed tentang village education and youth empowerment nang ta kumno ban yarap ban berkre ni kun sama ni jongi tenta kadau wilayah kut lengba da gejing kersan na kaliang jong kiskim her ki mengaku MLA ngadan bang sarkar ka ai sangi ki MLA ya kini gejing raf kiskim lengba da gejing raf yo ban fund ban ya gejing lut gejing sep kala bende resource person kala bende kui jeng rekam ki badan ha gejing tray rekat bat ka Lion Institute kaba nikmat dari bahasa Jepang sengkili badan lang ni lem institute ke jong ke bela jutre kam ke bade skill development ke bade kui kam po jong ka ni ka dong ka thai jong ni jadi halor gani isngo ban apil bat ban yawer ya ki kun samla apo jong ka kondusi ke jong ni borok koi ba hagini gisni shen nadu shibit na la shine ki social media ni ki online insa persang ban ai publicity akaba kun samla kin wan ban enroll ni bat bahagani course kabadon kumbala kono min sedang tau penai Oktober lagi aku terik-terik lalu ngile aku kut hapo hachwa jam Christmas lagu no kan long bakar benai steng lene hapo la benai ha ka bakindon kum bakhatsan di session ki bakentup ya ki topik la kumno kum general knowledge and current affairs lagi logical reasoning and problem solving nang tagi general mathematics ki English comprehension general science nang ta ka topik ka wede bat ka Meghalaya police exam pattern bat ki tips nang ta ka staff selection commission of 7 district selection committee exam overview nang ta ka wede bat ka geography history general awareness nang ta ki topik lor Indian polity constitution nang ta ka topik lor economics and social issues nang ta kini ki bakhamran kam kum English language skill ki revision ki mock test bat kum ta test bat halor kini ki topik ki prepare kindon ki resource person ki bangila penbe kat bala na gabanta kenya program bat ka itu ki badon ka bensim kin wan sakmat ban enroll ban ngisutu kindon shibun ki ban kwa ban isim banta hagane ka perthai ka bukum gane ka bagidang yele ka bala ban compete ki exam prepare ki recruitment la de DSC la de kam police la bende quick ki corporation la ni report kunju jadi ta kadau nilai slot mat ki resource person tu ya kini ki bawan barok kandon ge kenja test ha ka sedang ha ka ba ngin sajit la kono saupong sanpung maksimum kono sanpung kenang ginyo ya ka quality teaching ke jingkai ka biang ka ban train yang bagi ni ki session ke bengi ngin sabu jadi ta kadau kandon ke kerja test apa nak kerja institute ke Lion Institute kemudian ke agreement ke bengi ngilaya te ngaku MLA ha ka ba kin sa penlong ki ya kini kin sa jit ya kini ki samla ki banlong eligible namar ba kan yang isibun ha bengi kwa kan yo ki quality ki candidate ki badon ki quality na dangin hikai de kispa di kerjarun nginam la ni ha ban select ya kini ki kenhun jong kini basa select ha bikin sayo ya kini ga jikai ha ka kom ka ba bit ka biang isutu kan ni kesin ko menengkong ko munong mikmat bat kini ge urang ba ki dia sendran bagi persang bende ne segin dan subun ki jingduna dekat bala ngini le ban address ya kini kamut ban ong ba barok ki basa select ni nla ban yo kamdut ga garanti ka bung ta andre ka kamram jungi jong aku MLA kalau ban bedin lenti ban beni lenti ban yarap ban ikai ban puni ke jingking mno bukin prepare le de haki exam kapat ka ban kong ha ka bagan ka session
kan salong hang ni hanong po hi in spenbek institute ha ba ba sai kupar in sekret ka to ni hanor kan ni bat ka benda ka ba halor kan ni ka program ka bangi ngidon inspired and inform kalong na ka benta bangin lek shakishno kani kan long session ka bang one day session be ha ka bangin lek ila select hang ni kidon kumba shikotli ki center la ni ki chaka kum ganuksa kani ki program ka bisisngi ka bangin lek kala bande halor ka career guidance kala bande halor ka drug abuse kala bande halor ka early marriage kala bande halor ka employment opportunity kala bande halor ka national education policy kala bande halor ka CUET kala bande halor kini ki program ki bakongsan bakum ki kun samla ka juk mentag dan ka bantip digini ki location ki bangila persang ka pekre kalong kawe gan long hanong po kawe gan long homden kawe gan long ha marman kawe gan long ha maulong kawe gan long ha marngar kawe gan long saunongri kawe gan long ha umling kawe gan long ha po pambir kawe gan long ha pamsim bat hari boy college kani kini ki kisnong kiba ini yo ban le kani ka one day session aba ki resource person yang spend ha ka jing trelang kala bande bat ki seng samla jo tu jaka kala bande bat ki no ki NGO le civil society ha ka ba na kalian jong Elion Institute ki se trelang bat ki bakin yo ban ai kene ka awareness lane ka career guidance na ka banta jong ki kun samla ki badon ha ki dong lane ki bom shomla yo kalat ban wan ha kene ka course ka session ka bangin pelong hanum po ka bangin sajid la ko no sa po do san kumut kadon ka letiro ka ba ngin persang ban le ha ki tu di location inamla kamlong ka ba sup ngin de kaman la ka sunong ka hiendre kat ka bangi don ka jingrap ka fon ka banon long ba na kaliang dong ka eru ni le kat pala ban bit penbiang ha kini di location di Bangladesh ban semua pi ha ka padi ba hari boy college ha kanin mar ba ki student hang ni di na keleng dong ka hari boy ke jong hang ni yo ala ban yarap ban ai ki jing tip kat pengila ha ka padi ba kiwi di ki student di bulan apa pada ke college bakal longka jingarap na ka benta ke jong ki ru di kita ki jing persang di ba ngi don ha kani ke por na kalian ke jong aku yang beni alor kani ka project ka bengidon inspire and inform village education and youth empowerment ka ba nadu dan CEO pendapat ba aga ba nadu sibit dan saya kesni ka Elion Institute nompo ka ba ngiladon ka agreement kin shim ya ka benta kuno ban implement ya kani ka project ka bengidon da gejing seran lang jom kini ki tri urang ba kini don asenda arangkat bani bat kata ka di gejing lang kemat lor jom kini ki ka phang ka ba wa bersong ulung bajong pi badeng scam bagane gejing persang ga barit hagane ke por kan long ngejing ram dan ikut samla gejing ki ba persang na ga taban apply ki ka ba Meghalaya Post.news